Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nagamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Karta jong ni gabriu kadang day dang arfuis nem. Nrai kala syat syukor haduk khat arngut kisenrang. Da ka ba penbiej ban yatho syong gurim. Nrai marsendep ka jing yatho. Ka jak ngai no. Bat rong tu lut ya kiksiar kiksa. Ka pisa tengka. Bat ki marrem dor. Ki badon hayeng jong kita kibriu ki bakala yatho. Ka kenria aja ka sa na ka wei ka jaka syaka wei pat. Ka pen kela kerteng ru ya ladi haga kerteng beper. Ka shna da ki ID talk ban pensisya. Yala ka kerteng bat ka jakasa. Ha Gujarat ka ai kerteng yala di kum ka Kajal. Ha Haryana ka kam bagadai ka Sima. Ha Bihar ka kam bagadai ka Neha. Bat ha Uttar Pradesh pat ka kam bagadai ka Sweety. Nrai ka kerteng ka Bashisha jong ka kadai ka Gulshana Riaz Khan. Kadai ka Brio ka bala don lau jong ulok bat ulok jong ka utip ya ka ni ka jingle ka jong ka. Tang baka siu ya u da ka pisa baka habban ai u 100% na ka aka ka baka yo lute na kilong yeng beper. Ka Gulshana ya ka baki pulit kilabuk kerteng ya ka da ka daku dolhan lani ka gang nong yatho. Kalangat hashrip ki pulit hadien baka dang syudep yatho bat uwei ubrio ubana Haryana. Kila don lupa ki brio jongka ki ba ap hajan bat marsen dep ka jing yatho syong kurim. Kala rong tu kat baka yo naduk kiksiar kiksa ka pisa. Bat ka pet bak bat kita ki brio ki badon ha ka kenhun runar jongka. Nrai hakani ka jing yatho ka bakat du. Ladon bayo i ya ka ha ka tok bat kale kumba ka syara bor kumta kila pentip sya ki pulit bat ki pulit kila pen ap syrip hamman la ki lat ki dong bat ha ba khaddo kila yo kem yo wei na pedeng jongki leng ba ka jing yalam lenti jong uta kila yo kem saya ka bat ki wei pat ki gang jongka dei hadien kani ka jing sya kem baka pla baka lale da kani ka buit la khat arsin ki pulit kila yo kurup bon ke pisa bat ki ksiar. Bat lapan ngat yaki haki kendon ain beper jong ka BNS.